Hello, khublei ïa phi iwei pa iwei, pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Amen Faithful and True Channel. Bad sa shisien ngi peit ïa kane ka Divine Mercy in My Soul, ka dei ka kot. Ka dei ka kot ha kaba thoh ïa ki diary jong ka Sister Faustina, kaba dei ka riewkhuid, ïa kaba la khot ruh ka personal secretary jong u Jisu, secretary jong ka jingisynei jong U Blei. Bad ha kane ka sngi ngi peit ïa ki diary number 114 haduh 117 jong kane ka sister. Bad nga kyrmen lyngba ka jingpule kane ka diary kan long ka jingïarap ha ka jingïadei bad U Blei, ka jingjan bad U Blei, bad kumno ngi leh ban jan bad U Blei. Da kaba ngi bud ïa ka nuksa rukom jingïadei bad U Blei lyngba jong kane ka sister. Te ngin ïa pule ïa kane ka diary kaba 114. Katno ka long kaba sngewtynnat ki jingrwai kiba tuid na ka mynsiem kaba shah shitom. Ka bneng baroh ka kmen ïa kum kata ka mynsiem, khamtam eh haba la tynjuh ïa ka da U Blei. Da ka jingsngewsih ka rwai ïa ka jingkwah jong ka ïa u. Kaba khraw ka long ka jingitynnat jong ka, namar ka wan na U Blei. Ka mynsiem ka ïaid lyngba ka khlaw jong ka jingim, kaba la mong da ka jingïeit ka jong U Blei. Tang da kawei ka kjat ka ktah ïa ka khyndew. Ka diary kaba bud 115. Haba ka mynsiem ka la mih na kine ki jingjynjar, ka long kaba sngewrit mynsiem shisha. Ka jingkhuid jong ka mynsiem jong ka ka long kaba khraw. Ka tip kham bha khlem da donkam ban pyrkhat jylliew kumba dei, kaei kaba ka dei ban leh, ha kano ka por, bad ïa kaei kaba ka dei ban shah. Ka jingsngew ïa ka jingktah kaba rit tam jong ka jingaiei, bad ka long kaba ïaineh bha ha U Blei. Ka ithuh ïa U Blei na jngai, bad ka kmen beit ha u. Ka lap kloi ïa U Blei ha kiwei ki mynsiem, bad ha ka sawdong sawkun jong ka hi baroh kawei. La pynkhuid ïa ka mynsiem da U Blei hi. U Blei uba long u Mynsiem uba khuid, u lam ïa ka mynsiem sha ka jingim kaba long tang ka jingim mynsiem. U Blei hi nyngkong eh u la pynkhreh bad pynkhuid ïa ka mynsiem. Kata ka mut, u la pynlong ïa ka kaba lah ban ïasoh jan eh bad u. Ka mynsiem ha ka jingsuk jong ka jingïeit ka ïakren mynsiem bad U Trai. Ka kren sha U Blei khlem da donkam ban pynpaw ïa lade lyngba ki bor jingïohi ne jingsngew. U Blei u pyndap ïa ka da ka jingshai jong u. Ka jingïohi jong ka jingmut kaba la shah pynshai, ka ïohi shai, bad ka lah ban pynïaphiah ïa ki kyrdan bapher bapher jong ka jingim mynsiem. Ka ithuh ïa kata ka por kaba ka jingïasoh jong ka bad U Blei kam pat janai, ha kaba ki bor jingïohi bad jingsngew ki don bynta. Bad ka mynsiem ka dang ïasoh bad kine ki bor da ka rukom kaba kyrpang bad kaba la kyntiew, hynrei kam pat long kaba janai. Don pat ka jingïasoh kaba kham halor bad kaba kham janai bad U Blei. Kata ka long ka jingïasoh lyngba ka jingmut, ïa ong ha phareng intellectual union. Hangne ka mynsiem ka long kaba shngaiñ kham bha na ki jingshukor. Ka jinglong mynsiem jong ka ka kham khuid bad kham jylliew. Ha ka jingim kaba ki bor jingïohi bad jingsngew ki dang don bynta, don kham bun ka jingma ban shah shukor. Na ka bynta ka mynsiem bad ruh na ka bynta u nongsngap phla jong ka, ka jingstad bad ka jinghusiar ki dei ban don bynta kham bun. Don ki por ba U Blei u lam ïa ka mynsiem sha ka jinglong kaba beit ka jingim mynsiem. Ki bor jingïohi bad jingsngew ki duh noh ïa ka bor jong ki, bad i kumba ki la ïap. Te ka mynsiem ka ïasoh jan eh bad U Blei. Ka ngam jylliew ha ka jinglong Blei. Ka jingtip jong ka ka long kaba pura bad kaba janai, ym shuh tang shipor kum mynshuwa, hynrei kaba dap bad kaba pura lut. Ka kmen ha kane. Hynrei nga kwah ban kren shuh shuh shaphang kito ki por jong ki jingtynjuh. Ba kito ki por, ha kito ki por, u nongsngap phla pop u dei ban long uba ïaishah, bad kum kata ka mynsiem. Hynrei ka mynsiem hi ka dei ban long kaba kham ïaishah bad ka malade. Ka diary babud 116. Ka la thoh ïa kane: Ko Jisu jong nga, me tip ïa kaei kaba ka mynsiem jong nga ka mad haba ka kynmaw ïa kine ki jingjynjar. Nga la lyngngoh bunsien ba ki angel bad ki riewkhuid ki sngap jar haba ki ïohi ïa ka mynsiem kaba shah shitom kumta. Hynrei ha kum kine ki por ki don ka jingïeit kaba kyrpang ïa ngi. Ka mynsiem jong nga bunsien ka la pyrta sha U Blei kum u khynnah rit uba pyrta, katba lah haba ka kmie jong u ka tap ïa la ka khmat bad um lah shuh ban ithuh ïa ka. Ko Jisu jong nga, ka jingïaroh bad ka burom sha me na ka bynta kine ki jingtynjuh jong ka jingïeit. Kaba khraw bad ka bym lah ban sngewthuh ka long ka jingisynei jong me. Baroh kaba me la thmu na ka bynta ka mynsiem jong nga, ko Trai, ka dap da ka jingisynei jong me. Ka la thoh shuh shuh ha ka diary ka nambar 117. Nga kwah ban kdew hangne ba kito kiba im lang bad kum uta ne kata ka briew kim dei ban nang pynbun shuh shuh ïa ki jingjynjar kiba nabar. Namar haba ka khuri jong ka mynsiem ka la dap, wat tang ka shi jaw barit kaba ngi nang pynjaw ruh ka lah ban long kata ka bynta kaba bun eh, bad ka khuri jong ka jingsngewsih kan shlei. Bad mano keiñ u ban ai jubab na ka bynta kum kata ka mynsiem? To ngin husiar ba ngim dei ban nang pynkhia ïa ka jingeh jong kiwei, namar kata kam pynkmen ïa U Trai. Lada ki para sister jong ki superior ki tip ne wat tang kiba ba ki suba ba kawei ka mynsiem ka shah ïa kum kine ki jingtynjuh, hynrei ki nang pynkhia shuh shuh ïa ka da kiwei pat ki jingjynjar, kin leh pop jur. Bad U Blei hi un dawa jingkheiñ na ki na ka bynta kum kata ka mynsiem. Ngan ym kren hangne shaphang kiei kiei kiba long pop hi da la ka jong ka jinglong, hynrei shaphang kiei kiei kiba ha kiwei pat ki jinglong ne ki por kin ym long pop. To ngin husiar ba ngin ym kit ha ka jingïatiplem jong ngi ïa ka jingkhia jong kum kata ka mynsiem. Kane ka long ka jingduna kaba jur bad kaba jia man la ka por ha ka jingim niam. Haba ngi ïohi ïa ka mynsiem kaba shah shitom, bunsien ngi kwah ban nang pynbun shuh shuh ïa ka jingshah shitom jong ka. Ngam ong ba baroh ki leh kumta, hynrei don katto katne kiba leh. Ngi shim ïa ka jinglaitluid ban bishar bun jait bad ngi nang ïa ban ïathuh pat ïa kita ki jingïakren. Katba kaba bha tam ka long ba ngin sngap jar. Te kumta ngi dep ïa kine ki diary naduh 114 haduh 117. Te nga ngeit phi shem jingïarap lane jingmyntoi lyngba jong kane ki jingpule ïa kine. Kane shaphang ka jingim mynsiem kaba jylliew, ka jingïohmad jong ki jingjynjar lane ki jingsngewsih ngi ïohsngew ha kane ka sngi lyngba jong kine ki diary. To ai ba kine kin ai ruh ïa ka mynsiem kumno ban shah ïa ki jingshitom, ïa ki jingjynjar na ka bynta U Khrist. Bad ba ngin ym ai jingshitom ne jingjynjar ïa kiwei pat ki para mynsiem. Kata ka dei ka jingpyrkhat mynsiem kaba ngi lah ban ïoh lyngba jong kine ki diary kiba ngi pule ha kane ka sngi. To U Trai un don ryngkat bad phi. To ka jingisynei ka jong U Blei kan theh halor jong phi. Bad ba U Trai uba dap da ka jingïeit kaba pura ïa ngi un nang ïatheh sei bad khamtam ba un pynsngewthuh ha ngi ïa kata ka jingïeit kaba dap jingisynei ka jong u ïa ngi. To ïa share, ïa sam sha kiwei, bad ba kiwei ruh kin dup ïoh jingmyntoi lang.